Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Hikasi gibasang basa hasam kata hakasnong Durbin Tila Durga Chera mat Dabi Nala kila shale akput hakatanat forest jongka asam hakabagi dingkwai baki jingtung jitap jongki kila shapom lapang bal lapin klemlut hikasi gibasang hangni gidai gibasang lasa lapalat yakishis pa snem hadim belai ojing tip yakini gijingja nagaliang kaseng ginong rap ke Hills Farmers Union kalale ikundu yaki bai kalale jingoru yaki jakarep jongki pat kila dawa bak sarkar Asam kariban sio bai luksan yaki Timenta ngakwa bakaway kasur kum ginongrat nginya pertalang ngimdan pa panikun ya kasorkar ngimdan bor panikun ya kaan andrei ngan ong ipi kumunong rap idan tang kay tang kasur para nong rap para nong rap para nong rap kata kadai kasur kajongi kinongrat kan ba laisnem lenter ngile yakane ka thong ngilai ngut kirong ba snong ngar lai jaka ka snong ngile yakane ka kam hanrei ha ka ba khadu ngisngau ba ngila duno yaka jing sitom bat ka jing tre sitom jongi naga banta ke tempeo ki ka jongi tingelele naga banta ka kam ka kes jong ka high court hadin kata ba kumno kajingle kajongi bat kajingle jong ko sarkar jong ka high court kilapan stay ya ka office banom lej or ya ki kwai ki so jong kitnar hangne hanrei kumno kine ki department par ki yale ki simbentalang ban yo kabu ya kane ka competition jongi ki baduk ki basenjing de kilawan bat kilo ot kila penjulor hakasnong Durbin Tila hasnong dibinala kila dep nadu mansua bat hasnong Durga Sara kila dep arteli kitawar kila dep tre la dep pom barok kiding barok kikwai hanrei mentapat hagana kalai puwe terek ubna jong agwas kasngi pale kila le jubor le thombor hakasnong Durbin Tila na kaliang jong nong yalam jong ke somai ini minta dasngi nyawan ban kejat ban kenduru ke nong rap badan hakilai di isnong apo kasnong asam kabaha apo kasap istri bat kini kilai kini isnong ya tentuk ya ka Durga Chera Dabin Nala bat ka Durbin Tila kini kilai tadi isnong kibati nong rap nakadong kathan juni nakadok snam ka juni kidi gibalawan shong snong pateng laga pateng hakani ka jaka bat kidei ru kinongrat ki bapakka bat ki barat le kwai tumpo ya kakat ki so bat ki ki jingtung jingtap ki ba kila im kila he lasan hakani ki shong tao jingwan ka juni shani ban ya kendo yaki kadai halor ka jingyo kubor bat nakaliang jo kinongrat nakani ka po Asam kila phone si kinong yalam jogi pangwan yarap lam namar ba kidon ye ka jinge ka ba kiyo ye ka city ba naka sarkar Asam ha ka ba kawan kani ka hydro project ka ba ki penya ya ki post line ka ba ka nanta ka surok ka ba ki nang snatmai te kumta kala don ka jing punjulor ka ba shirkai ba ye ki kwai ye ki tumpo jong kinong rap jong Today halor ka jingshong sir ka jong tinong rap ki baran hakani ka jakat kila karpat yangi kum kinong yalam banwan jingo iki kalong ka iki ka bas mutanat habang ya kendu iki mata kasngi but banyo smawru ya ka history ka ba kinong shong snong ki baran hakani ka snong kila smaw ba kani ka jaka kalalong thik kum la ka snong ka jong ki ka ba kila kha la he lasan lapun iki hakani ka jakat
Tika kubor ka basyay ka bangila shim ya ka rai mentagasi hadi hapo committee. Kalong ba nakaliang jong ka Hill Soma Union na po Meghalaya. Haringkat ka jing sokhya bat ki nongrep nangni na po lai television. Intho ya ka city siya chief minister jong ka Meghalaya. Ba unshim kia ha ka bedai bat kani ka jing e ka bagi parado ka parasnam ka jongi kia kendo hang ya po Assam. Ka baar intho ya ka city bat lada yo ya ka appointment indet ya ka bani kendo ya u chief minister jong Assam u Himanta Biswa nakabenta ban pinsno ya kani gajinge kabaki ni kinongrat ke jong ya kendo nakaliang to Hill Soma Union min sara ro ya ka city bat ban pinsno ya kani gajinge kabaki nongrat ke jong hang po Assam ya kendo sha u home minister jong kari India u Amit Shah ji bat sakawai ikwaru ya kabangin ya kendo ya minister juga agriculture uba dei banpek ya karep karyang hapo Assam nakabenta bakini kiding kwai ki bala syapom bakini ki marrep ki bala do haki jaka ki bagi nongrep ki jongi kila thum chitam kila panjawi ka sep ka jongi ni kerpat ya ka sarkar Assam bakadei ban siu compensation ya baro kini ki marrep ki bagi nongrep ki jongi kila do nong dan nakaliang kejongi kung nongrep na po Meghalaya idon ka jingya teli bagi aimen siumru yakin nongrep ang niya po Assam bangindan ka jingya long kaway la kalong hakas ngosi la kalong hakasipa bat kumjuru hakakemen kas mubha nakaliang yakin nongrep insa yakin nongrep nakwa ban pha ikan ka khubor bangim kwa bakinu kinu kijingyo anong jongo kinu ban pen ya klat no lani ban pen ya pher ban pen don kata jing smo pher hapden nongrep na Meghalaya nongrep na Assam nongrep na Nagaland nongrep na Manipur nongrep na Agantala nare ka kwa ban pha igani ka kubor babaro nongrep hanot is nim long kawai ban baro ki nongrep nim don ka thong banginang penhe kadap ban besabam hakari Sinong deu hetmen ngayo peteng na laut na pa pau peteng na mama ban mun swai ida mama ele song sinong hakne port empat don DC office ang port men beri ngam la ban siam ye kisnem na sutrai mala na kisnem samko sau ko samko kunta ele song sinong bat kisu rep nengkha kumtok rep yo sola Kuba im kita por kene ka highway ro kampat don tang kerel iya ke buhur ban phar sekerel kita thu kita pa wo en dim pa iya kene kerel lu i kita por ke ba khi kene kerel chi sikit iya por i keren dikit mau dikit khau dikit untuk iya rap atau por ba khi kerel nem pra pheo nem pra pheo kene ka highway ka layat light na ne hadin atndai prapyo hadin kata prapusau na prapusan ka forest ka wan bansong office akto ban bakap ngilodon swa iya ka forest ba ngilodon swa dan kata ka por hareng ngilodon kita berim bat hadin kata kai penmon kita papa imama papa lo na sarkar haflong na kata po manswa ka kene ka hap di masa ke nantario kata hap en sihil haflong pemen uyo snem nya po hadin kata bat forest ona kaliyo kami song hanto snem prapusan hadin kata ke dunia kut baga distrik Kachar ba distrik Haflong ka lahap Kachar hadin kata bapa jonga ila iyo appointment pa na sinta hadin gingya ka bapa ba na apply sa ka nga ba iyo appointment sa ka na Kachar ta kalong story ba na ta